Kini kilong kijing pen pau jong sami kidra ya ke bakar Real Madrid ka nak minta Messi hashwa kijing lekai. Sami kidra baju lekai hapo ka jingilam jong Mourinho Real Madrid ulai thu ba ka jing pen kre shwa kijing ikon persya ya ka basna kalong ka bakambun ador ulainal Messi. Sami kidra ula pen pau ru ya kar kompelong meeting jong Mourinho hashwa kijing ikon. Ulong ba ka jing pen kre ya kijing ikon kalong ka basna tenat ngi jukren tang menit syapang ka basna. Andrai la pelut ia ke por komba 10 menit ban keren syapang ulinal Messi. Kanika pen ia ka jing krau jong ka jing ma ka ba Messi ulawan ro Real Madrid ha kate ka por. U khedira ulai thuru ba Mourinho ujupun kra ia barok ki jing tip jongu. Ujupun kala ia kirang ia kai bat ia ka tactical setup tang ban wat ia kilat ban pen senge ia Messi. U khedira ula ong ro ba Mourinho ula pen kra ia man la ka we ki jing tip ting Pepe ujulakai ku menembar sek bat ting Sergio Ramos. Ha ketika poro Messi ulong we na kirang ilakai ki ba kambu jing matam ha ka football ka jing la jong uban nyai leng ba kinong ilakai bat penyeso ya ka jing ilakai bat ban tap goal ka ba pelong ki kanhon persya ban pen krek kerpang na ka menta jongu na kaleng jong Mourinho ka jing pen senge ya Messi kam sim lalong tang ka kam jong we urang ilakai ndrai ka long ka benta ya baro ka kanhon.